bun kinong yalai kai football ki bapau nam ha ka perthei ki wan na ki long ying long sem ki baduk badrit pai ki pendan kam ya ka football kum kalenti ban job ya ki jing e bat ban yo ya ka jing job kentup ya Cristiano Ronaldo Lionel Messi ubala he lasan ha ka long ying ka bateri bela bat duna ha ka leng ka pisa katengka ki wei bat kirang yalai kai bapau nam ki balakiuna ka jing duk ki kentup ya Luis Suarez Alexis Sanchez bat Neymar hai ka football kedai ke jing yalai kai ka bala ailat ya ki breu na barok ki liang ban job ya ka jing duk bat ban yo ya ka jing im ka baki ju agnun wat la kine kinong yalai kai kila pensisya bakasap kedai ka jing ai ka bala ai da ublei ban light na ka jing duk Henry Kim Sim lalai tang na ki jing e Henry kila kelalong ru ki kato kendengun na ki breu spak tam ha ka perthei Zlatan Ibrahim uwei na kinong yalai kai football bakrau jong ka pating lakhaya Zlatan ha ka dong jong ka rosenggat ha Malmo ka kme jong u kadai na Kroasia ka Jurga Grawik bat ukpa jong u udai unong Bosnia u badai unong dikiat ki kila kham jenjar shu ha ka bagi kemi ki pa jong u kila ya khlat no ha ka por ba udang don tang arsnem karta hadin kata laju ongru ba u Ibrahim ujumlin bantu ha ka por ba udang rit ka jingsan ha ka jaka sa ka badu kalabu ye u ha ka jing e bat udon ru tang kandiat kalat u Ibrahim uju yalai kai ha ka wei kamadan ka barit bat ka baladap tang da ka deu bilat suda bat nang ne ulanang kibuj bat yo jing hikai kumno ban yalai kai football rengkat bat kiper log jong u Luis Suarez na pedeng kinong yalai kai football ki bala he lasan ha ka jing duk pitip ha ka porba udang rit Luis Suarez uju yalai kai football tangkik jat suda klaim kibut lene ki juti yalai kai football ha ka porba udang don tang terus nem karta ha ki surok jong ka salto kanong ba ka bedon harut jong ka wa Uruguay lakhayu ha ka long ying ka bedon nyangut para na Rodolfo bat Cassandra Suarez kalong ying jong u ki lalik buai snong sia Montevideo ha ka snem ka babut ha ka ba ukpa jong u udai unong balasngi ula kermen ban yo jing trei ha ka tai ka por ha ka nong ba ka bakan trei ba ki kamrunar bat jabo Suarez ulaman ya ki jing e jong ka jing duk don tang ki juti ban yalai kai football Henry ka football kedai ka jakari ya usamla Suarez tang hakarta ka bakandai snem ula kring ya ka jing yalai kai jong kinong yalai kai jong ka nasional hadin ba ula theb hatrik na ka benta ka wei ka club jong ka thain uwei na kinong yalai kai football bakrau tam u Cristiano Ronaldo u bala jansya pendu ne penhap kunno kumbala penpau da ka kumi jong u ha ka wei ka jing tho ya ka ne ka jing penpau laya sam da ka kumi jong u ka Dolores ha ka kot jong ka hi ka bakarteng de modern courage Ronaldo u bala he alasan ha ka longing kristan ka bariu blai batman ya ka jing duk bat ulaya salang ha ka wei ka kamera bat ka kami rengkat bat arngun ki para kenthe jong u Ronaldo ule syabe no na school ha ka porba udang don tangkat saus nem karta namar ula kawang da ka syukui ya unong hika jong u bale bom sunyau yu Ronaldo udon kalenti ban trei ban kersian ya kaying kasem jong u hakaba ka kami jong u kala tuklar da ka ba kentu yala ukun ban play jing mun ha ka jing yalai kai ka ba ui Ronaldo ulaya soy bat ka club andan rinha ha ka porba udon prasnem karta ha ka ba ukpa jong u utrei kum ukit mens u Sanchez u badan kasap ka bakrau nadu ba udang rit ulahap bantrei katu kendeki kam sipor ban kersian ya kaying kasem jong u ujo kemajak poru da ka ba pen khut kali us ngothu ba ka football kala ban elat yu ban light na ki jing e ha ka jing tho ka HBO
dang sien u Sanchez u laong ba ka kmi jong u kam jus ngatunat yu ba untrai ban kersian ya ka ying ka sem jong u henrei ka football kala ban long kalan ka bala ban le kumta lak haya u Dani Alves ha kan riu trik jong u brai me hijar kandes pa prapulai ha jua 0 Brazil ukpa jong u Domingos bat ka kmi jong u Kalusia ka kmi jong u pat kalong kum kanong triying kat ba ukpa jong u pat udai unong rep u baju trei rengkat bat u baju khiru ha ka por sau beje men step ban leit rengkat ukpa jong u Shalengha ka bajengai hadu lai peu kilometer udah trei sitom sisia ban yarap ya u enrei kilengha hasal to bunsin kijuman ya uslap bat ka jingkret kat kum ka yom ka ba pelong ya karep kareng kum kalat ka ba umla ban syania wat la kataru uju sempor ban yalek kai football bat ki wei pat ki para kena hakim madan bamarjan bat ula pen urlong ya ka jing ang nu jongu kum uta unong yalek kai football bakrau bat ubat bitam ha ka history jong ka football u Angel Di Maria u bala helasan ha ka nong ba pendrel Mendoza ka badon syasep ngi jong kari Argentina u Di Maria u balas ngkhia ha ka por ba udang rit sisin ha ka por ba udang rit u lahap no ha ka thliu bat don bok u la laj imno u Di Maria u bala yarap ya ki kmi ki pa jong u ha ki kam jong ki ha ka wei ka jaka shna de yong jong ka tei ka than rengkat bat arngun ki para kan the jong u ka Vanessa bat ka Evelyn wat la udei unong yalek kai u batbit nadu ba udang rit ndrei umla batit ya ki juti football ka bala pensungsi ya ki kmi ki pa jong u ha ka por ba udang yalek kai na ka Torito Kiskau na ka Rosario Central kila itu ya kasab ka ba udon u Neymar udai unong yalek kai football profesional na kari Brazil u ba yalek kai kum unong yalek kai Shikman na ka benta ka Barcelona PSG bat ka Santos ka Brazil u bala helasan ha ka wei ka dong ka barit ha ka than chati jong kari Brazil hajan ka wei ka jaka barit nyun kila im ka jing im ka bae bha kiduna wad ha ka leng ka pisa ban penbiang na ka benta ki jing pej benia ya ki khulung hashwa ban khakun da ka jing i jong u Neymar ya ka football ula soy ya ka kontrak ka banengkong jong u hakarta ka ba udang don tangkat Arsenal kene kala kring ya ki klub bapau nam ha ka partai kum ka Barcelona bat ka Real Madrid ulai lai kai nengkong hakarta khat nyosnem ka ba ulas dang ya ka jing im ka ban sayat Shakman ban thau ya ka history ha ka ne ka kam yalek kai football Sadio Mane udai uwei na padeng kinong yalek kai football ubala he alasan ha ka jingduk Sadio Mane udai unong yalek kai football profesional na kari Senegal ubay yalek kai kum urang yalek kai Shikman ka Bayern Munich ha Germany bala he alasan ha Bombali kasnong kabarit ha ka Thany Sedio ha Senegal amar ka jinglong jong ka ying ka sem jong u Mane Julai school ukpa jong u lakhang u ban yalek kai football namar ukwa ba Mane un pelejing mun hakaniam ndrei ukhanna udang watlat ban yalek kai bat ki para khanna ba marjan dakane uwei unong wat benia na kari France ulalap ya Mane bat ulawan ra'i wisha kari France ban pen i ya kasap ka baphala ka ba udon bat ulas dang ban yalek kai na ka club FC Metz ka kam jong Sadio Mane kaya dei bah bat ka jinglong khana jong u bat uju yale ban yarap yaki badan kam ha ka imlang ka salang om kum ki wei pat ki klur yalek kai ki pen pau prathei yaki kali ki jingdeng bat ki rukom im ki baruspa kum balong ki wei pat kirang yalek kai ka deu ba South American u Firmino u bala helasan ha ka jingdung
na ka benta jongki ka football kam sim lalong tang ka jing song tanan ndrai ka deiru kalenti ban pen kala ya ka jing im jongki kerting basisya u Firmino ude u Roberto Firmino Barbosa de Oliveira lakha bat la pen he pensan yu Hamasio kanong ba kabadan harudo riau hakathan syatei lamingi jong kari Brazil kane kanong ba kapau nam na kabenta kirut riau kiba itenan bat ki jaka bapau nam ki badap tangda ki kam sneu ki kam runar lakhaya u Firmino hakalong yik kabaduk bat ka jinglong khana jungu kadap da ki jing e bat ki jing ele kanong hikai barim u Firmino kam Mrs. Andrina let kaletu ya ka khana u Firmino kalakta sisya ya ka donun jong utei urang nyelek kai sakman ka Brazil hakawai kasngi kalakali ya u Firmino syapang ka jing im ka jinglong jungu da ka jinglong hok unei u khana ula pen pau ba ka ying jungu kila im lasa klem ka boarding haying jongki lakhaya u Lionel Messi Harosario haus nem si jar kandai spa prap nyau lakhaya u Messi hakapor pajur baha kijing e bat hakaliang kayok ka kon bat ka jing kudor ka bajur baha hakari Argentina kasap ka phong ka ba udon kalami pau haus nem si jar kandai spa kandai pusan hakaba ka jing kerdukam Harosario kalong hadu RPU% hakapor ba udang don tangkat wesnem karta lalap ba udon ya ka jingpang kabala banom elat yu ban he bansan bat kabai sumaria kane ke jingpang kaba udon kam kalong opduna ndreus pa pau si benai ban sumar hoi kaying kasem jungu kamla ban seu ya kabai sumar hadin kata bun teliki klub hakari Argentina kila kentai ya Messi tangka Barcelona kabakloy ban simti yu ban yarap habakud usnem arjar ularung sya ke klub Barcelona hadu arpe usnem hadin Messi ula kalalong uwe na kinong yalekai barus patam ha kaperthai lakhaya u Robinho ha kajaka kabaduk ba ha kanong ba San Vincent bun kisamla ha katei kajaka ki i ban penyadei ya kajing im jongki bat ki kamrunar bat ki drog bat tang kajing yalai kai football u Robinho ula simia kalenti ban lai na kita kiye kalong ying u Robinho kiduk ba bat unong yalai kai football u badon jing e hakaliang kabam namar kalong ying juhu kaduk ba u Robinho jubam ba udon jing e ru hakaliang ke fisik lajunya ru yu kum upile baar ndrei sim lala ban pen urlong ya ka jingla jong u Robinho ulong ubatubit ba ndrei ukham le ran khendian u Carlos Tevez uladon le se ya ka jinglong khna ka ba tam lakhayu ha ka jaka ka badon jingma shibun ha kanong ba Buenos Aires onda uladap ndriu benai ka kemi jong kala ino ya ka ying kasem bat onda uladap ndriu senem karta ukpa jong ula siap penyap u Carlos Tevez men bat kapara jong kila hapan im klem ki kimi ba jong ki bat ki hap bansa no bat kanya jong ki kabalari la sumar yaki kanya jong ki kaduk kajenjar bha ndrei kam sim lokwa ban su ino yaki u Tevez ula de ban long u gangstar ndrei ula jit ya kalenti kabadei bat ula kalalong unong yalai kai football u Ronaldo jongkari Brazil ulong ubat bit ba nadu ba udang rit watlah karta kabadang rit layo i dakiskau jong ka Flamengo bat kila khot ngobayu ban petkai hakajaka pule jong ka club kadon syakawi pat kaleng kanong ba bat kaying kasem jong kimla ban siu ya kabai kali namar kalong ying jong kilong ki baduk sisya hadu kata kumta lapen bor yu ban leit sya ka school football ka bakham jan ka om da pau nam e hadu kata Ronaldo haba ulik training
ujulit dakakjad, namar, umdon bisa ban siu, bai kali, udon tangka bisa, ban yok thit jing bam. Hakarta kan nyaw snem, ka kurusiro, kala soy u, bad hadin kata, ula kalalong, uba pau nam, haka perthai. Hashwa ban penkut, ya kaneka video, ngin pai kendiat, syapang, uway pad, urang yalek ay, uba kraw nam, ubawan, na kalong ying, kabaduk. Udiago, Armando Maradona, laju khen, daki babun, ba uday unang yalek ay football, uba kraw tam, haka perthai, lakayu, havila, Fioritio, haka lai pautarik, jong usnem, sijar nespa, nripuway, kisyong kisa, haka slum area, syabar, kanong bak Buenos Aires, nray Maradona, juduk mensim, uyo iyalade, kum unong yalek ay football, ubatebit, ukpa jung udon Diago, uyalek sitam, ban bella, bat ban teri kum misteri mau, bat unong teri karkana, ban kersyan, yakit nyongun, kikun, bat kalok jung Maradona, udang yai pen i, ya ka jing trim jung hamadan, bat ulasoy, ya ka soskular, hakarta, ba udap katsan snem, ban yo, kersyan yaki bahiyeng jung hadin, ulong ubajab, haka kami yalek kai football, hakarta arwes nem, ula penyaso, bat ka Barcelona, hakador ka baheba, bat ula yoru, ya ka nam, world record. Maradona, ula klatno, hakarta hendrupo snem, ha unai wing, jong usnem arjar arpeu, na kadau, kajing pang, donon, kublai sibun.